Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man taga step ka afnyo tarig unay lor kilom. Le jingo ka President Jongari ka Draupadi Murmu ya sipai bat ki officer jong sipai jong ka Siachen base kam haladak sakhi ka jing simbenta ha ka Rashtra Poshan ma ka banyo shedu Kapalat Khandai Phokulur Arpholak Ngut EA Pentip ko office jong director ka higher and technical education jong Sarkar Jilla ba ka National Scholarship Portal kanya ringkat no bat ki Common Service Center bat Shapadas Shakhot ka Minkan Christian Secondary School ban ni simbenta ha ka Indo-French Football Tournament Arhajar Apsaw ka khubor ka babnya ka President Jongari ka Draupadi Murmu hingi ka lalit jingo iya ka Siachen base kam haladak banyak renru bat ki sipai lembat ki officer ki bahapara ya ka Siachen glacier kani ka President Jongari haba ajing kran kani ka sngi kala ajing yero ya ka jing slur bat ki jing shakri jong kini ki sipai ban ajing yera yala ka Jongari bat kala penparu ya ka jing smongu ya ki bahayeng hasem jong kini ki sipai ki bala penslur bat I mean sim ya ki bantre ya kani ka kam ha kani ka sngi ka Draupadi Murmu kala lebu sentiu ya ki sipai ki bala khlat no na ka bentagari ha ka Siachen base war memorial mo ka Rashtriya Poshan ma ka bahnyo kala sakhi ya ka jingsim benta ka pala poi shadu ka pala Khandai Phokulur Arpholak Ngut AA ki nongsong shnong jongkari laban ku dawru ba ka annual nutrition but welfare campaign kladon hadu dan shiklur pralak ngut ki nongsim benta ha ka campaign ka bahap hapo jong ka anemia prevention nang ta da shiklur nripo pralak ngut ki nongsim benta ha ka campaign halor ka growth monitoring but dan shiklur sabsan lak ngut ki nongsim benta ha ka campaign ki bahap hapo ka complementary feeding shusho ka campaign kala pentip ru bakum ka poshan bihi padai bi kala sakhi ru hadu shiklo san khundai lok ngut kinong simbenta ha kane ka program hapo khari kiwei ki program ki bahap hapo kane ka campaign ki long ka mass sensitization ka environment protection bat kiwei ka khubor na ka Ministry of Women and Child Development ka pentip ru ba ki jala ki ba pentre kambha ya ka Poshan ma mentau snem ka long ka Maharashtra ka Bihar ka Madhya Pradesh ka Uttar Pradesh ka Gujarat bat ka Andhra Pradesh ka District Legal Service Authority ni ka DLSA jong ka Ribay District hinan ka sni ka lapnlong ya campaign ka bala aikateng opening door for education to children and campaign for school drop up ka bala longkum sibenta jong ka right to Free and Compulsory Education Act Arhajar Khandai. Kani ka campaign kalalong ha Kinser Upper Primary School hapo ka Jirangsi and Adi Block. Ka jingthu jong kani ka campaign kalong ban eye awareness program ya kinongsong shnong jong kani ka than khamtam e ban pinsung tho ya ki khna school ki bala pep school no sitengpor. Ha kani ka campaign la ajing tip ya kinongsong shnong kani ka than halor ki hok jong jing puli bat kumjuru la ajing tip halor ki scheme beper na ka benta ki khna school. Ha kani ka campaign la ya halor bun ki an jong ki khna ki bakun thup nadu ka Child Labor Prohibition Act bat ko Pokso Act ka AFSPA ni ka Armed Forces Special Power Act kala nang penjalan saha ki lightly ki district jong ka Jala Arunachal Pradesh lembat katukat ni ki Chaka jong ka Namsai district na ka benta hnriu banai bat ka nekan trekam nadu ka Sitarik Urisau Arhajar Apsaw katkum ka kerwa bala pelat dakat nat kampo yeng la pentip ba ka Tirap district ka Changlang district bat ka Longding district jong ka Jala Arunachal Pradesh lembat katukat ni ki Chaka ki bahap hapo ka Jingpet jong ka Namsai Mahadevpur bat ka Chowkam Police Station jong ka Namsai district kila Shapan Manalem kum ki Chaka ba don jingthot ni ki disturb area ka khubor ka pentip ba ka AFSPA kala penjari ru haki pratli ki district jong ka Jala Nagaland lembat haki katukat ni ki Chaka jong ki Santli ki district jong ka ne ka Jala na ka benta hnriu banai bat ki ne ki district kilong ka Dimapur ka Newland ka Chumo ke Dima ka Mon ka Kiphaire ka Noklak ka Phek bat ka Peren district ka jingwat binya da ka MSME Export Promotion Council dangshen kala IG munjur ya sankli kimat ban khan shu ya ki micro small but medium unit jong ka than chete lam ingi boro ko wei katkum ka jingwat binya katkum halor ka mat revival and development of MSME ha ka than chete lam ingi na ka benda ka inclusive growth ka MSME Export Promotion Council kala pentip baki don halu no saw jatli ki micro small but medium unit hakathan chate lamingi ki balong hapo ki inclusive growth but kumta kini ki santli ki mat ban pungkhan ya ki micro small but medium unit kilong ka baningkong ban thau ya ki high power committee dak Sarkar Jilla jong kathan chate lamingi ka baar kolong ban thau ya ki short medium but long term road map ka balai kolong ban pentipit ya ki nongtre ki jong ki ka basaw kolong ban play ya bon ki showroom na ka benta kini
kimar bat kabasan bat kabakhatdu kalong bantau ya ka mechanism ban pinya so iki unit sya ki nongwat banya bat kumjuru ban pinhe ya ki development center bat ki global marketing agency kani kadai ka Akashvani Shillong ka balam chipi ya khubor ka office jong u director ka higher and technical education jong ka sarkar jilla Meghalaya kalapin tip ba ka national scholarship portal ka nyat ringkat no bat ki common service center na ka benta boro ki OTR facility ki scholarship form filling ki biometric authentication lembat ki way hadin ka jing ay yaw Aadhaar number kani ka system ni ka portal kan ay yaw biometric authentication how self mode na ka papanungkam ya ka face authentication ne ka assisted mode na ka benta boro ka jing kam jong ka biometric authentication haki common service center kani ka system kalaya life nadu ka khatsantric mentau banai khanang ban ailat ya boro ki badon kam bakila ban generate ya ki OTR bat ban pendap ya ki form scholarship ki jong ki lemba kini ki common service center ka hingaw trap youth council jong ka West Khasi district hilang ka sni ka larki ya ka lingko sniap ka bakhandai jong uba hoping stone lindo ubalong unong yalam uba kwa baha ban pinbet ya ki khaput bat ka jela asam ha ka ni ka sni la pelong ya ka jingilang kin mau buram ya uni urang ba nong yalam jong ka jela ha ka snong mau ka lei ha ka balai don lang de ki bahayang sam jong uni unong yalam ki khot jong kinong penya snong lembat ki khot jong ka HSPDP ki bakanthop ya OMLA ka motion road uba Methodius dakhar lembat u president rang ba sing HSPDP uba KP Panyang. O President Jong ka Hingaw Trap Youth Council West Khasi District uba lumlang khas imli. Haba ay jing kren hakan kasni ulapun kemau ba hoping. Ude way ni kinangalam jong ka jela uba don bahaya ka jing thrang ban pendet ya upot bar ka jela asam. Bat ulakin turu iki khon samla jong ka ni ka jela bakin bot ya kanuksa ka jong kabalong kanuksa ka babahatam na ka benda ki khon samla jong ka jela. Ka office jong ka Deputy Commissioner Excise East Khasi District kalapin mana baka atrik urisau 8,000 arpsau lembat ka khatway bat khat atrik urisau kinong kisni thakong kiat ni kidraide habaro ki jaka jong ka East Khasi District na ka daw baka atrik urisau ka dei ka lingkho singkha jong khpa ka jai benre Mahatma Gandhi kat baka khatway bat khat atrik urisau pat ki dei kisni le nyang puja kani ka office kalabatha babaro ki bonded warehouse ki IMFL ki bakanthop ya ki off ba ki on shop ki homemade wine licenses ki wine bat beer licenses ki home delivery licenses ki canteen bat baro ki austil ki diban khang ha ka atrik ka kharwai terek bat ka khal atrik urisau 8,000 arpsau Menteri Rang Baka Jela Manipur UN Biren Singh hin kesngi ulaple ya atli kitanat jong ka Manipur State Cooperative Bank Limited. UN Biren Singh haba ajing kren hakni kesngi ulapin pau bakini ki atli kitanat jong ka Manipur State Cooperative Bank Limited kilong ki badan kambha ya kinong song jong kani jela. Namar kini ki bang kilaban ajing rap khamtam e asya kitu kilong yeng ki badan kambha ya ki jing rap hakum kani kapor baka jela ka don ya kasaw ka sian. Susu uni Menteri Rang Baka Jela Manipur ulapin pau ya ka jingero ya ka Manipur State Cooperative Bank ka bala ajingera hadu 6,000 chispa khandai santli ki sentre mon sngobha jong ki kinthei ka ba ka jingerap ka jongka na ka benta ka collateral free credit ka lapoi shadu ka khatnyo kulo tingka kalong ka jingkamen ka bakraw ya ka kanhon yela kai under 17 jong ka Minkan Christian High Secondary School namal kala shakhot sngobha banishim Balik sa Paris na kabenta ka Indo-French football tournament ka bala thuban pelong ha unai weng mentau snem. Ya kanila penpau do Menteri Rang Baka Jela o konrat ke sangma ha ka rensan X ni Twitter ha ka ba ulai khuble ya kani ka kanhon halor ka te ka jingsha khot sungoba bani simbenta. Kuman chipin gemau ka Minkan Christian High Secondary School ka long ka kanhon ka batibit ha ka rukom yele kai ha ka ba ka la banjob na du ka sedang jong ka limpung yele kai Subaru Cup International Football Tournament 8,000 arpsau ka balang syuket hanong ba Delhi handai kanika kanhon kala sharem no ha ka jinge khon final ha ka DG English School ka bana Manipur lemba ka tribega da saugo lalai laban kudo ba kanika Indo French football tournament kan salong ha Paris France na do ka absent terik hado ka live terik unai weng mentau snem 8,000 arpsau Kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashvani Shillong bat sa kindiat por ngin saya so bat ka Delhi station na ka benda ka khubor hakatin hindi bat bot pat sa khubor hakatin pareng kani ka Akashvani Shillong